ban pentreka mek ni kamarasi na marbangi iba kandai ka wei na ka an ka bala banya dai ngi pungja in rio na kata ka jing sha thalap na ki wei pa ki jat in rio ki basa ane pa jala ka jongi Kti sa nga snoba si kim long serious ya kan kakam ya kaban pentreka mek ki an kinon ki banyata ya cuma ru kertap ki priu ba na masas pa spoka jala kam kampo ja. Kumbaga long mentahi kajing pentrikam gede ka MRSSI aja kanrio. Ke MRSSI araja kanrio kami appear na tendency a kabala don lupa. Ka Wai ni Kamekria Resident Safety and Security Act MRSSA aja kanreu kadang sa asu nyedui klem patla ban pentrika mahakan ke jela haru menta ya kan ka aina tau ko soka MUE house name aja kanreu ha ka jinga mutrang ba barim Dr. Mukusangma na ka benta bentel akam ya ka jingwan rung lan ibreu na ba sa ke jela nai ka kenduk mau siang harin bayaki khadop terasi breu la pensa ngai no ka kasiri high court mikraya House nam aja alpeu ke soka MDE1 lawan ra ya ka jingpen kela ya kendon ya ka an wai handai kaniru kam simpat ulong kam setia hadu menta nama baulat ke jela pa ya ka amendment bill sia tenat kampo ye dari India ka berang sateng hadu gini gisngi hal kani la yo ban ya kren ya gino lam giseng halang ba kampau khamat aka jela kentu Upsden ke Federation of Khasi Jantian Karo People FKJGP ba don di kongsit Upsden ke Khasi Student Union KSU ba Lombok Stalwell Malngar bat kumju Upsden ke New Tribute Councils HYC ba Roy ke Pasenrem ba don di long ba hal ke MRSSA kaseng raya keren ba kinong kitam sinong kisiam jing ban betrekam namar ba kidon kam ki kod komputer handai kaseng kai keren ru ba kasuka kadai ban suyarap suai kada giwe gilat kibala ban le maldor kat bempat yo i komputer ulong ba ka MRSSA kan de gawe ka an ba ban yada ya ka jet mereu kat bempat yo ya ka ILP na kaling opsden ka KSU ba lambok stalwe malnga ulang ba omla sengutu isu eru perkat kasoka nama ba ya ka an krempat la ban pentri kampura kilawan ra penban ya ka jing penkala nik amendment ulong ba sipol ga peniyang ge kerdop ndai menta ga kala penban ki yengja susu pesan ke siu la ong baka jela ka soka jela ka ong baka dang kemi benia ka soka pedang ya kan ka an ha ka ba ya ka an ba sina ka soka jela ka sya khang lat pen ban ha ka soka pedang bat kani ke pen i baka soka jela kam sim kia ban yada iki try meruk na ki ba jela ula ong baka soka ka subutha iki bo sinong ban lum ya ki breu bawan rung ban sa wai henrei da kam don ka khadop ban talasi kam don jingmut ban chu sim ka teng ondala rung ubreu sepo yeng kadbau presiden ka SYC ba roy ku personem ula ong ba ka seng na ka pos ka po kaju penken mau ya ka soka ya ka jingdon kam ban pentai kam no ya ka MRSSA na i kum ba ka soka ka ken mau ya pa ba tang syua ka election ka bumla ban pediang ya ka ni kam perkat ula ong ba kumbalong menta ka jing pentai kam ya ka MRSSA aja kanreu kam ya per na ka tenan si ak susu ong ba ka jingrai ka high court mikraya ban ailat ban terasi ne ban bu ya kita ki khaldop terasi ya ke jingrung jingmi gi breu henrei kala ban supai ya ke jingwan sa wai gi breu ha kisnong berkani kamla ban tel akam ya gi breu bawan na ba jela ul ong baka MRSSA aja arpeu pat kadang sateng nama ba ular upha sikap upsden kari hal kani haka baka tanat kam po yeng ka soka India kadang panjing syai na ka soka jela nei ka basausi kalong baka soka kam sima khot ban yekren halo kanik an bat ka seng gayeng hakanong rim ban pen kloy ban pen tei kam no ya kanik MRSSA aja arpeu ula ong baka jing tei kam ka election commission ya ka special intensive revision bat ka jingbe ka soka asam ya ka basa be an ka don ki jingma ka basir khai ya ka jela mi khaya na ka jing wanrung tu kita gibre ka basya be na giwe ki jela Jadi MRC biru ngim la su su ya ka kom perkat dan yang sarkar ka bakla de lupakaan to tu spor gila ya kren sepang manora ka men rei ya ka an bapak menteri kamu la stang ya kren amen no to sipor ka sarkar jalan kala peliang dok menti po umling na saki alipan li lagi beri jong sarkar menteri sarkar hi rei tang sudah kelam kuwet kene dok kelalo jika jingjak Tinga soba kani kamram jong sarkar bahkan simkia bat menteri kam hok ya kani ilentar spirit jong kani an pada lupa le kumai kren bat ka wat kani sarkar teng teng ke suong bat ba kani kadang dan ka singsa kni benia ka sarkar dia
Bagi kaan ba tahu no suka jalaru bahasa orang bahasa kangla. Ada kaan bagi keren sepang LP kataru kalau hasun. Kita semua beri rasa kada jumbo silkia na kalian na sorka, ni sorka na semua kada no coba ikhtiar. Kabo pajba la penkup yaki to kabo. Asna ki an kanun sundai. Tisa na semua. Dari segi long serius ya kada kakam ya kaban menteri kami ki an kanun ki banyata. Cuma ru kertap ki primer ba sna masas ba spoka jalap kam kampo cat menjo kujung. Itu snow binang dalam snow repair ba kesakar persiapan le komputer ko biam kepala project kau sukat sulum tanggi nong song snow kau sukta ki nong dalam snow bagian lum kita data ki pai nong song snow. Andai lada kita ki kutop ki kembiang snow ba kam don jumut bagian chu ong ba pentri kam tang pa tang dalam snow kalong ba ki persiang ni ba tekti jikit klik ni kinyak man sikit snow ita. Lagi kuat makaran kuasa sarkar kalong ba pendiam soal khadam aaj ki khadam ke liam atau kornes ong bakan ke an batrikam. Jingisha kalitus bangiyo nok sarkar kalau ka sarkar kada instruct mo yakini ki deputy commissioner jangki district affair ba kumlu bagi di menteri kam no yakini ka MRSSA di kumbolong mentangi tapi kidan ki shnong hanya po nong ba shlong jongi kila persiang menteri kam kini kila exercise mo ya kapa kila ngi lingba ki darwashnong lingba ki tenghum jongki kila pen menapai ba kini ki kinong ang ki trying ki bai wai ya ki ying ki jongki ba kalong mandatory kalong an ba ki hawan register ya ki try itu ki nong songwai ki jongki dengan ngit scam ba nak kini ki darwashnong ngi ju kran ni ba ki ni ki no punya snong ba kata ka enrollment atau ka ban registered ya ki nong songwai komod kede ben long kham tam ik lajan umre ben ai palat ya ka sispa nyop khandai sngi komod ben long hangta ta hapo jong kita ki sispa nyop khandai sngi khnang ba kini ki ba sa yeng wai kinum yo ta ka hok ban enroll di ya ki dia pat hapo ki enroll khnang ba kinum yo ban moh banyak sebentar hak jengjit nom khmat kan nomor ba lada kini ki yo alat ban rung hapo thup diet nom khman dengan wara ga jingma pan yangi hadian ki kini ki kendak senam ke bansawan pan nomor ba ngi i da kombalong hakwi ki jala da kilabun hi kini ki mo kini ki bar ki bar jala ki nongwei haba ki layo pan wan ban sa tang kum ki nong songwai ru re dekal yo kalat pa ban ru pokothup ban jit om khman kalong ke ka bama yangi ku ngajat rio pan yo ma lung ma ki darwashnong bang nak por ka po ngi ya pli jumut bat ki te rei ka wei ka banta pat kalong ma ki don ki darwashnong ki om bangi e bhangin ngin pentri kam ya kani mal yung idon kam ya ki kat ko juk o mata mo ki kor komputer kini kita ya po ki darwashnong jo ki khnang bagla banyo ban bu et ki records te nakalang ki ka seng ngi yakran hi bagi no ke kamshnang yong to la menta ka sarkar kampat la ban ai ki jingarap shaki ban penthit kita ki kor komputer ni kita hi te ya menta hi long kita mat le daka long ta daka tak ma register po ki mo ban register po ki copy bakin bu records kan nomor adu ban layo ta ki kita ki equipment mo ki komputer ni kita hi bakin kisah persiang rekam ni ka MRSA tinggi nakalang jongi hingi su kentu karpat le mekin kat kamshnong ba dam pajo makana ya kata ka jirat nak sarkar ya kita kikor machine ma bakin bu apa ka office jogi dar barsno jogi hari ngat try ngin ja bi kat juk ka hendai mo da ka ba enroll ki apa ki register khanang balik yu khanang ba nyom rekam no mardore kan ya nama kom kalau mentahi ngi ka sarkari kat ba ngi lit nya keren hi kong wa ngilap rekam tan nakalang jongi ada instruct nang bagi DC segi darwashnong ba fair dengan try imat habadi bukan di benta ban pentri kam ni kamarasi namar bangi i ba kandai ka wei nak an ka bala banya dai ngi pungujat rio nakata ka jing syak thalap nak wei pa kijat rio ki basa ane pa jala ka jongi dengan try ka di kamram jong wei nong song snong jong adi ka rilum khasi jantia ko jongi ba ka di kamram ko jongi ka ba ngin kedulam yaki darwashnong ne kishnong ba fair khamtam ki jaka ki ba bun basa ki khlajan bangin sim jing khri lang hai
bat kadi ka sarkar India hi kidi burom nomor sim la pasa assembly hi kadi ka surjung paj ba kumungan syur ong no bangan berap hang ni di kadi kamram jo ka sarkar hi bakadi ban follow up bakadi ban kentu ya ka sarkar India ba mardor kadi ban ano ek ILP nam ta ka jala ka jongi kombalong ha ki wi ki jala jong ni ka than lammi ki jongi Habai dei bat ka MR SSE arajar arko ko bangi ngi kren ni me kren ya ka MR SSE aja khan rio nama MR SSE aja khan rio ya ka e ka bangi ngi la yeng hadu ko nongrem ko baning ko long bakam dei ka an ka bala ban te lakam ya ka jingrung jingmi la ni ka jinglong traishnong jong ki brio ki boan ki wei pat ki jela dek e ka ba ka seng la yeng hadu ko bastang ko long bangi ngi dawana ka sarkar ba ka dei ban pentri kam ya ka MRSSC Amendment Act jong Amendment Bill jong snem aja arpo ya kaba kaying dor bat thawan kala dep ban pediang la pha ya ka so ulat jong jalan ri ulat jong jala pat ulat pha no ya ka nakabanta ban yo ya ka approval la ne ka jing pen scam no president pula kat kum jong su thu jong yu kalong ka ni ka bill kala po so po ka Union Home Ministry nakaliang jong ka Union Home Ministry ha ngiyo sngo bakala don du ka jing pha la ne ka jing tuat jing mut ka jing pan jing shai nakaliang jong sarkar jela abai dei bakani ni ho ngilayo I ya ki statement ya ki jingkren jong chief minister jong I deputy chief minister jong I bari pe ya home ong ba abai dei bakani ka jing pha biang jong sarkar India saya ka sarkar jela beri bu MRSSC Amendment Bill jong aja arpokin sakhot ban ye kren lane ban ya tuak jingmut ban ki stakeholders lane ki bayad ki kenhun ki baydon banta kani kamre ka basausi ka long badu kani khlemat ngim shim layo kanu ka jing khot na kalyang jong sarkar ban ye kren halor kani ka jing pha biang jong sarkar India sya ka sarkar Meghalaya ya ka MRSSC Bill aja arpo andre kumba ka long hi ka seng kadang yeng hi kanong rem ban dawana ka sarkar bakadai ban penkloy ban pentrikam lane ban penyo ya ka sen nam tang ni ka bill jong snam aja arpo na mangi su thu lane ngi pe saudong ngi kijingja hakeleng lane ki bab ker saudong yang ngi kum ka jala lane ngi kren ya ka SIR ko badang ya mentah po ko ban ya mentah po West Bengal lane ngi kren ya ka SIR ko ban ya hapo ya ki jing weng ki jing weng jong ka sarkar Assam ki bri gu shong be an po Assam ngi su thu ba kin don shibun ki jing ta kham tam ya ka jala ka jongi tingi ngi so ba ka sarkar ka de ben shim ya ki lat mardor bat ka we ni kita gilat ka long bala de ngila ban pentri kam ya MRSSC Bill arja arpo ti nakaliang jong sengi dang ye budien hi nakapor sa kapor ngi penkan mau ya ka sarkar ya kani jing dawa jongi andre hadu mentang ngim sim layo ya kanu ka jing pentip lane ka assurance na ka sarkar andre ngi shu I ba ka state government ka perkhat ka persang ban ye keren ba ka sarkar India kum ta ter andre ngim sim lai I pat ya ki senjam ba ka sarkar kan sim ban pen urlong ngi kini kimat jing dawa ka ba ka seng ka bu kum ba ka long hi ka seng ka dang yai penkan mau bat ngin nang yai penkan mau ni syakmat ru pat kai ka bangingin le pat nakabantang ban pun urlong ya kani kum bakalong hi ka sengkat sa syong perkhat bat ngin siarai kum bakalong mentahi ka jing pentrikam gede ka MRSSC aja kan rio ke MRSSC araja kan rio kami appear na ka tendency a ka bala don lupa ka sarkar ka to kapor osne aja kan rio ko shwanra ya to ka MRSSC na ka bantaban ong banwanra ya kita ki entry and exit point banwanra ya kita ki facilitation center ring so thu pat wat kini facilitation center ru kat kum karai jong ka haikut Meghalaya kim sha ban bu ikni facilitation center na taman check ya ka jingrung jingmi jong ki brio na marki ong bakaan ka MRSSC aja kan rio ka mai bor ka sarkar jalaban le humta te fin dapet ya ka facilitation center ko badan ho umling kala shulong sa kum ka yeng kanja namar ba ka high court ko ong ba phim don bor hapo jo ka MRSSC aja kan rio ban check ya ka jingrung jingmi jong ki brio reg e ka ba MRSSC aja kan rio kala ban le ka long tang ban regulate ya ki brio ki buan shong wai lak hakishnong githau ti katahi ka ba ka sarkar ka ile ban pentri ka manta ya ka bangim don e ban ong tama ka ka bangingi ong ba ka MRSSC aja kan rio kam de ka an ka ban te lakam ya ka jingrung jingmi jong ki brio lani ki poiwer ki poi hap na ki we pat ki jala na ki we pat ki ri sha ka ni ka jala ka jongi sha ka ni ka rilum khasi jan tia ka jongi